Kawei ka ïing briew kaba don kham pajih na ka office jong ka Khasi Student Union ha Jaiaw ka la julor hadien ba ki pulit ki la kawang tear gas sha katei ka ïing ha shiteng miet jong ka 19 tarik u Nailar, ha ka por ba ki pulit ki la wan ban khynra ïa ka office jong ka seng. Ha ka step jong ka 20 tarik u Nailar, u MDC ka Jaiaw, Bah Denzil Chen, u la leit jurip ïa katei ka ïing kaba la shah ktah, u la pynrem jur ïa ka jingleh jong ki bor pulit da kaba ong ba kane ka dei ka jingpyndonkam bor jong ka sorkar bad ka jingïaid lad na ki kyndon jong ka aiñ. Mukor ym don shuh. Te da kane te kaba la nga la condemn thikna bad ngi trai ngi hangne hi sha ka bor kaba dei ban kaba halor. Da dei ka Human Rights Commission ne SP ngi hap ban ïa kane ka bynta. Namar ïa kane mynta hap ban compensate, te kata ka jingkylli. Namar hap ban compensate ïa kane. Bad nangne shadien nga kyntu ïa ki police department ba kin pyrkhat bha, sa kin shi mynnu mynnu synjam. Pyrkhat ba kane ka residential area, kumno haduh kane nga pat trai nga pat ju jam shuwa kane. Ju jam. Wan kem di wan kem kane. Wan kem, di wan pat du thul, du ding, du ngi. Ui. Bynta de. Along bad, along bad thma. Bad thma ne. Ha ïing jong ngi, pyrthei bit dim. Tear gas ïa u ba mih da ka ding. Ngam pat ju i, mynshuwa nga i ba mih da ka trem mynta da ka ding. Ngam tip ki technology mynta ba ka la kham start. Haduh ba u rung hapoh phyllaw, ban rung hapoh kamra la ing ka ïing to. Phi ïoh jingtip ka don ei trai ka jingmynsaw na ka jong ki ba shong ba sah ba. Ka dang ïa te lok, ïa la shu lok ïa khun, ki la shu shong beit, ki la ïoh, ki la lei, ki la ngi tu thaw shu ki la ïam, ki la lei, pas shadem ki la. Tapang shadem ki la, ïoh shadem ki, ngam tip shuh, namar ïa dei ruh nga long panik ngam tip shuh. Hap peit em i lok i khun ngi la ngur, hap peit. Ngam long shuh. Te, ta ka la wei shu ong ma. Ka jingleh te ka la long pla. Ha, especially po, jingleh te bym la long shuh. Bym la long. Bym la long. Sa pla shu wan mynmiet, 12 baje, 1 baje, 1 baje, ïa wan. Ïa leh ïa. Ka don katai ka jingpher ïa jong kita ki nongïalam ki ïa shin hap ban wang tear gas ki ïing briew ruh trai. Ïa. Ka don kata ka jing. Ïa kata ngi mei moi. Phet de, ngam tip ïa kata. Long ba. Phi wan shapoh residential area, phi wan sha jaka jong ïa ki paidbah. Ym dei ki ban wang khubor i kat sha ba don i. Da pyrkhat em i ki khyllung ki ba don hangne, hangne jan mo khyllung deng tu ba shu rung shapoh ka ba thiah, hapoh khum jingthiah. Kum ki bynta ki ba julor sa ha ïing briew. Hi jong ngi te kan ka ïit ki baroh, te ngam tip shi shadien, te shi shadien ki office, ngam tip ngam li peit tu ki office, tu ban ki ïeng tu ruh ajan, tu ruh. Rang ta wan sa tu dem, rang sat sik mut sik khmat ha ki lok ki ai nya haduh nga la pre, la pre la lei nga sat pat nong la pre lei ngam su tu su su. Kan ta su pang pa biang dam ba dam hangne be hangne be dim si dam dam si dam. Ko be nang te nang te na neng ko be hangne be dim si dim. Itu ki sel ki itu abang ki si don. Saw sang te ding tu. Tip ki pulit la tip rupai ka office ki shu hynrei balei ki kawang ïing briew. Um tip lei, um tip kumno ba tip itu su office ki shu. Police department hu ba be tu no. Kumsha u wan iti. U la tip ti wan tu ne iti. Te balei um tip si mut. Te tip tu kumsha tu hai ka tu si office. Balei pat ki kawang ïing briew. Tip si, am tip si. Naduh nangta ïa u kong beit. Ïa u kong beit, shen dim, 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 si dim, dim, si dim. Ïa u kong ha, dim, dim, mi, mi, ïa nangne, ïa u si ko. Ïa u kong sang tu ba dang bai dang, dim si ki bai, ïa ha jo marjan tu ki la pait, ki, ïa, ki la pait. Katkum ka jingsakhi jong phi ïa tu, tu, wan nen ki dei, ba pyngngad ne ki ba la shu khawiang. Tip, Namar nga ngim, ïohi namar ngim nong mih shuh, mut ban mih, ïohi, mih tu, mih, Tear gas ni teng mut ni, ki shu peit pynam ba jingkhih, ki peit khot ïa tu ki jai de. Tang ta ki ban meng tu ji es mo tang tynsi tynsang, tynsi tynsang beit. Ym don ktien bha. Tynsi tynsang beit. Haduh. Ki pulit. Hoi, pulit. Tynsi tynsang beit. Ki sngew kumno halor ka jingwan jong kine ki pulit, long ba ki sngew kumno shong shong. Stek mit wan. Wa kan tu link men mesti itu kan. Ka tip kane ka decision area. Ki ba sah kane ki staff EM. Te beli wan mit, mit. Beli wan, mynshuwa ki wan, te ki ju wan kwang te ba mane ki wan, ki wan, ki wan ki ra di loti ki, ki ïa stu stu ka ki ïa ko. Te ma mynta sien de chu kam ïu chu kawang beit, chu kawang beit, kawang beit. Alok ba thymmai. Shu ba ka, na ka liang ka bor pulit ki la pyndonkam ka ïa ka aiñ. Ho, ïa ta te. Ho, shu ase, la bakla hi. Shu. Ha kaba dei ban ïa ki jingjulor jong ngi jong phi pat, phin leh kumno? Leh kumno, tu tau ba pynjulor, hap siew tang. Pynsiew ma nga kumno, pynjulor ma nga. Uta u pynjulor. Ka government ne, police ne, ka department ne, hap leh ki, ma ki ban chim ka. Bun ngi. Kam dei te ma nga leh hi ma nga.